Ka kynhun synrop Meghalaya Democratic Alliance 2 da kawei ka jingmut ka la rai ban phah da u nongïalam ka NPP bad Myntri Sorkar barim u James PK Sangma kum u kyrtong sha ka election Rajya Sabha kaban long ha ka 18 tarik Jylliew. Ïa kane ka rai la shim ha ka jingïalang jong ki nongïalam ka kynhun synrop MDA 2 ba la pynïaid da u Myntri Rangbah bad Chairman ha ka 3 tarik Jylliew ha State Guest House ha Shillong. U Secretary ka MDA Parliamentary Party u Bah Paul Lyngdoh haba kren sha ki lad pathai khubor u la ong, katto katne ki paralok synrop ki la ïatyrwa ïa la ki jong ki kyrtong. Ki dkhot ki la pynpaw ïa ki mat bapher bapher jong ki bad pynpaw ïa ka jingkwah jong ki ban jied ban pynskhem ïa ki kyrtong ki party jong ki kum u kyrtong ba thikna jong ka MDA. Namar ba ki paralok synrop ki la tyrwa ïa ki kyrteng bapher bapher kiba dei na la ki jong ki seng saiñ pyrthei bad ka jingbym mynjur ïa u kyrtong ïamonlang, kumta la rai ban bud ïa ka sienjam kaba la ju leh, kata ban kyrshan ïa u kyrtong ba jied da ka paralok ba don bun paid. Kumta ka jingïalang da kawei ka sur ka la mynjur ïa ka jingtyrwa ban phah ïa u James PK Sangma na ka NPP kum u kyrtong sha ka election Rajya Sabha, u la ong. U la ong ba ka kynhun synrop ka la ïakren pynbeit ruh ha kaba ïadei bad ka election shiteng samoi jong ka Shillong Lok Sabha kaban wan, ha kaba la mynjur ba ki party ki long laitluid ban ïakhun, kyrshan, ban long pdeng ne ban ym ïashim bynta ha kane ka election shiteng samoi. Today's meeting centered around one major item, which is the nomination and selection of candidate for the Rajya Sabha seat from the state of Meghalaya. So the resolutions adopted are as follows. Number one, the PP leaders, parliamentary party leaders, representing all constituents of the MDA 2, were briefed about the election scheduled to the Rajya Sabha for the state of Meghalaya on June 18, 2026, and the views of the NPP on the matter by both the national and the state president of the NPP. Two, in the course of the discussions, members from the constituent units expressed their various points and indicated their willingness to have their party nominees selected and endorsed as official candidate of the MDA 2. Three, however, since the various parties had proposed various names of individuals belonging to the respective political parties, and there being no point of consensus on a single name, it was decided to follow the established convention of endorsing the proposal put forward by the largest constituent, that is the NPP, in order to ensure cohesion and unanimity on the basis of established parliamentary practice. Three, the meeting therefore unanimously endorsed the NPP's proposal for the candidature of Shri James PK Sangma as Rajya Sabha nominee representing the MDA 2. Five, however, respecting the wishes of the various constituent members of the MDA to allow the various parties to take their own call as far as by-elections to the Shillong parliamentary constituency is concerned, it was unanimously agreed that the parties are free to contest/support/stay neutral/stay away from the above by-election. Six, since there was only one matter for consideration by the meeting today, the Honorable Leader of the Parliamentary Party of the MDA 2, Shri Conrad K Sangma, thanked all members present and concluded the meeting with a formal request to all members to work unitedly to ensure the successful realization of the decisions of today's meeting. Na ka liang u Chairman ka MDA bad Myntri Rangbah Conrad Sangma, u la ong ba kane ka jingïalang ka don tang kawei ka mat, single point agenda, bad u la ai khublei ïa ki dkhot baroh halor kane ka jingïatylli. Ha kajuh ka por u pyntip ruh ba ka jingthep kyrteng na ka bynta ka election Rajya Sabha kan long ha ka 5 tarik Ïaïong. The nomination filing will be on the 5th of this month. And yeah, at 2:30. So therefore, since we have all the constituents of the MDA here today, as mentioned in the resolution, that different political parties have expressed their desire to have their representative from their party as the nominee for the Rajya Sabha, and detailed discussions took place. That's why we took a lot of time. Detailed discussion took place, but at the end, since we could not come up with a consensus on different desires by different political parties, we came to a consensus and we have all agreed together that we will go as per the kind of democratic process and allow the largest party's nominee to be backed. And therefore, the fact that all the political parties who are present today, as you can see, all are present, have formally agreed to that, and therefore the question of the whip coming in in any other way does not arise. If the whip does come in, it will come in in the language that the particular political party's MLAs will support the candidature, which is the MDA 2's candidature. And I think what is important to note is that the candidature which we are proposing now is not a political party's candidature, but now this has been adopted as a resolution as the MDA 2's candidate.